Agar ni video ini pej hakano korkom bagi bedonjing im hasla pertai kin saja arngai kat kum kejing batai jong ki scientist. Parlok lada don na peng jumpi ki bakwa ban Christian lem ya gani channel wat klet ban subscribe. Bat lada don na peng jumpi ki bas geu tenat ya gani video wat klet ban like. Menta hakani video ini pej tang kumba arteli ba hakano korkom ki bedonjing im hasla pertai kin saja arngai no kat kum kejing batai jong ki scientist. Kebanang kong kejing wan hap jong ki ken jamau na sun meneng. Tega ni kadai ka ba khamma ya ka perthai ka bang syong isa namar kat kum kejing batai jong ki scientist ki ong ba kini ken jamau ki syai hap man la ka por sya ka perthai ki jongi. Kejing wan hap jong kini ki ken jamau kala ban kata ya ki badon jingim hasla perthai. Kat kum kejing yo jing khen na ki scientist ki ong ki ken jamau ki hap shasla perthai da ki peu bat ki spa tali man lau snem. Kat kum kejing yo jing khen na du snem khat khandai spa adu snem arah jar khatra kejing don jong kini ken jamau ki ba wan hap shasla perthai kila kot syaka da spa prapeu tali. Uken jamau ubahe tam na baro ki mau ki bawan hap shasla perthai ulawan hap haki arspa lene laispa billions nam but day ka jingwan hap jong neu kenja mau kabala pendu jaj ya ki merat dinosaur but kat kum ka jing bata jong ki scientist kumba nyau peu persen ki badon jing em kilaja arngai ha kata kapor but kadai ga jingwan hap jong neu kenja mau kabala pendu no ya ka mesozoic ira lane ka juk jong ki merat barat ba ki bahe punsha ban ya ki merat ki ba benta. Hadu benta ki scientist ki tangwan kumno ban yada ya ki jingwan hap jong ki ki kenja mau ki ba kham he shasla perthai ban ngi kerben ba shisin kasni ki scientist ken sayo ya kini gitiar banyada naga jingwan hap jong kini ki kenja mau ki bakham he shasla perthai te mentang ini pej sa ka baar kadai shwa ba kasngi kan sayap kasngi ka ba jing shai ka ba jing shit ka ba pen internet ya ka mai mariang ya ka saudong sakun bat ka ba jing im ya barok ki kenja badon jing im hasla perthai kat kum kejing bata jong ki scientist shisin gasni kan sayap no shwa bagane gasni kan sayap no kan saja kejingja ka bashir kai hasla perthai bat kum juru habaro ko ka solar system bat dei hagane ka por la tip kerteng ya gasni kum ka red giant hagane ka por ka jing khluj jong gasni kan sajur bha shabapalat bat kan sa khamhe ban ya kasngi ka ba menta bat ka ba sneusi kalong ba hagani ka por barok ki ba donjing im hasla perthai kin saja arngai tang hasla perthai henry ki metneng ki badon hapo jong ka solar system ki hapan ai kublai khaddu ya mercury bat venus namar kini arteli ki planet katkum ka jing bata jong ki scientist kin saja arngai hagane ka por namar ka jing khluj palat jong ka sngi perlok ngim don kam ban kuslai namar kane kan saja haki san lani ki henriu billions nem ki bat sawan namar katkum ka jing bata jong ki scientist ki ong ba ka sngi kan sayap no haki henyau lane shipeu billions nem ki ban sawan henry karta jong ka sngi katkum ka jing ya thu ka jong ki kadang don tangkumba sau point henriu billion snap. Kemudian sebenarnya kejik pelaj por jong ki ban page ya kan video agar ka channel make boy. Ngin saya kenduk pat haku way pat ko video.